Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273. Ha ka jingim kaba man la ka sngi hangne ha pyrthei, kumba ngi don ka jingïapher ha ka dur ka dar, kumta ka don ruh ka jingïapher ha ka jinglong jingim kaba man la ka sngi, bad kumta hi ruh ngi ïapher naduh ka long ka man, ka don ka jingïapher ha ka rukom trei ka rukom ktah, bad la ka shem jynjar, la ka shem sngewbha. Ha ka jingïakynduh bad ki paralok kiba poi ïathuh khana halor ka jingdon jong uwei u rangbah uba la ithuh kyrteng kum u Bah Shanbor Mukhim, uba la 35 snem ka rta, uba don hapdeng ka jingbymlah ban ïaid ban ïeng kumba ïalong lang kiwei pat ki para briew. Hynrei u don pat ïa ka jingkitkhlieh ban pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem da kaba trei shitom wat hapdeng ka jingduna dkhot met. Une u rangbah u sah lang bad la ki saw ngut ki khun ryngkat ka kurim jong u ka Kong Nash Tylla Wahlang kaba la don 37 snem ka rta. Ki ïashong ki ïasah ha kawei ka ïing kaba rit, kum ban shu ong noh, kaba la shu ker tang malu mala bad tap tang malu mala, tang ban lait na ka sngi u slap, ha kawei ka shnong kaba la tip kum ka shnong Nongthymmai Kyrdem, ka shnong kaba dang hap hapoh ka Bhoirymbong C&RD Block jong ka Umroi Constituency, ha Ri Bhoi District. Une u rangbah ryngkat ka kurim jong u ki im da kaba shu tam ïa ki bilor plastik bad ki tin jot bad die pat ïa ki. Kumne ki im man la ka sngi ban pyndap ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem jong ki, bad haba ïakren bad kine ki shijur ha ïing sah jong ki, ki la ong ba ki shem jynjar bha. Hynrei ki pynhun ïa la ka mynsiem da kaba ong ba kane ka dei ka jingbuh beit jong U Blei bad ki kmen ha ka jingim jong ki. Hynrei kaba kham phylla eh ka long ba haba ki leit ban tam ïa ki bilor plastik bad ki tin jot, baroh arngut ki ïa ñiah lang ïa kawei ka auto rickshaw kaba ki ju pyndonkam ha kaba leit tam ïa ki marjot. U Bah Shanbor u ñiah ïa katei ka auto da kaba pyndonkam ïa ka steering, ka clutch bad ka accelerator, katba ïa ka brake pat la ïuh da ka Kong Nash Tylla. Ka daw ka long namar ka jingbymlah shuh ban pyntreikam ïa ki kjat ban ïuh brake. Hynrei ka la don pat ka jingsngewthuh jingmut bad ka kurim jong u ha kano ka por kaba donkam ban ïuh ïa ka brake. Haba pyrshang ban kylli ha kano ka rukom ka wan ka jingïasngewthuh jingmut ban ñiah arngut kawei ka kali, u Bah Shanbor u la ïathuh ba u shu pyndei da ka tyrpeng ïa ka lock kaba shong hajan jong u, bad kumta ma ka ruh ka la sngewthuh ban antad ka ïuh brake. Lehse lyngba ka jingwanrah jong ngi ïa kane ka khana kaba lyngkot halor kane ka longïing, kiba sngewlem na ka bynta kine kiba donkam eh ban ïoh jingïarap, ban pynïoh ïa ki lad jingïarap. Ngin ïa sngap khyndiat ka jingkren jong ngi bad u Bah Shanbor Mukhim bad tang khyndiat eh bad i Kong Nash Tylla Wahlang. Ïa kjat namta te la don ki da ki 12 snem, 13 snem mynta. Te da duh ita por bali shim dawai nga po ni kharmalki sngew ba la sngew ïarap ïa kata ka rukom li shim dawai li ïa te. Ha da la lait da tu te da ïing da sem ba ïa snai du. Te ïoh lad ïoh ïa per te. Ta i ka jingeh ïa sem. Tu hi por ba la dei ka por li ïa tu pynjot ïa tu bilor jot ïa tu te. Ïa lei man ka step man ka sngi. Ïa tu bela ïa tu kat ba ïoh ni sha. Jong ka kong ruh trei phi dang trei lang phi ngi ju kam hi sa. Ju ïa lei lang bi i sa. Dep tam phi kine ki bilor nani. Te shano li di di phi pat. I sha Nongrah ta. Nongrah. Ïa dei i sha Nongrah. Hi ju ka stock atai. Ha. Ba long kumne, ba long kjat phi kumne ba lah phi ba lei wan. En ere ne ki jingïarap ki ba ïoh phi na ka ki ju. Ïoh ra ba, ïoh ra. Ki ere jingïarap. Em ra da kano kano ba em. Ki ba lei apply ïa phi pat de. Lei la lei hi kumta la lei nga ba ini ki ASHA Anganwadi kumtu. Ki la wan ngi wan mih kumtu nga la lei hi sla kat ba ong ki tang ba. Tip la li thep ki sha nongpoh ong ki o ba kum tip re bun taj ong ki hap donkam kata hap leh biang kumta da. Pat ïoh here ka skim. Shisien ma pat ïoh phi sa. Hynrei tim na tim pat ba shait ïa ki lad jingïarap na bynta jong phi ba long kumne. Ho, bna te bna ïa nga la ïa bun hi kiba ong kumta tang ba ïoh ruh pat te. Na ha ïing nga ba la suba ha la jong ba ja kumne shitom ba. Ïoh her ji mi uñ ta. Kumne ba long ka met phi naduh mynshuwa dang khynnah phi ne shiteng rta phi ne kumno ne ba, batai. Shiteng rta hi. Te lah phi un batai kham bniah hadien khyndat. Por ba ja ka kumtu, por ba li trei li ktah hi nga, por ba li trei li ktah kumtu te. Hadien ba la li trei kumtu, kaba kham sngewthuh hi nga te hadien por ba la ïa kumtu. Ïa ur, ïa bakla ka ur, ka ïa kane hi te, da duh ita te ja ka ai eh nan ka kumne. Te hadien ba ïa dang li trei dang li ktah hi nga katu kane sngi te dap shi taïew, hadien shi taïew ar taïew kumtu. Te sngewthuh nga la nang ban eh kumtu. Te suki suki la tlot ban eh. 12, 13 snem. 12, 13 snem. Kumno kynduh phi kong pat? Kynduh por ba dang shait dang khlaiñ, por ba dang ap ngi pyrsa nga ba shitom la mali. Te shitom ko la mali te ïa kynduh te ïa pan number phone ïa kumtu te ïa phone sngewtynnat kumtu pra ba ïa shitom ïa ha ïing sem. Ïa kynduh te ïa phone ïa kumtu te ïa kynduh ba dei ta. Nga thaw kita mynta beli. Ïa. Kaba te nga ong hoi u don pyrshang ka jingshitom, wat u don pyrshang ka jingshitom kumne. Wat da kren beiñ ki briew, kren khaw ki briew ruh nga te. Nga don, ngi la don kata ka jingïadei ka jingïasnoh shi lok te. Nga sa sngewsynei namar ba la don jingshitom te ngan ring sumar beit u. Wat da shitom kumno kumno ruh ngan ring sumar beit. La ïa jynjar, ïa jynjar lang, la ïa duk, ïa duk lang. La ïoh ka bam, ïa bam lang kumtu. Namar ba U Blei u la buh ka bynta te, ban leh kumno, la shu hiar ban leh kumno. Namar U Blei u la buh khnang ïa nga ban shem jynjar. Por ba sdang nyngkong i shuwa ban sdang ïa kane ka kam te sngew ba ai lad lada kata ka mynsiem jong nga ba lada li bylla hi ka marwei te long sngew im ïar nga ta la jong. Te ong ngan dei ba ïa te pan pisa ka ling da ka mei 8000 te pan kata te em ni perchan ni chan ba mut dei u ka to te. Ong nga amei pynang li sei pisa na u phi katba don. Tang 8000 te nang ai ka ling ïa phi te sa su nga ka kredit katba ïoh. Tang ka mei ka ïa mule te ong ma au ka mut thied na kata te la mar ni tu kumta. Te ka mei ba la ai hi ki te ka ba mynsiem ïa wat da don kine te ba. Tang kata hi te la shu sei ki pisa te la shim ïa kato. Te sdang nga kane ka kat ki chot ïa kine chot. Kumno phi nang phi ka por ba sdang nang phi ba ñiah auto, dep nangtu pat de kumno ïarap jong ka kong por ba ïoh. Naduh mynshuwa por ba shait ba khlaiñ ñiah auto la nang nga. Kumta. Ha, la kamai nga naduh ba shait ba khlaiñ ñiah auto te la ñiah ba nga. Naduh ba dang shait dang khlaiñ ñiah auto te la ñiah ba nga. Na katu te shu buh noh kum ha la jong. Namba ka jingeh te ha la jong nga ba kum kane ka ruh kynthei Kharbilor kumtu te. Sngew don kata ka jingsngew pangnud phi ba ha la jong namar ba nda la jong nga lah nga ban ïarap ïa kano ka kam kaba shu bun don kaba kham khie don kaba mar kiba shu bun kiba la rah pre ka bor jong ka jingkynthei jong ka te sngew don kata ka jingpangnud te ha la jong jingmih shynrang. Ban ïa sngewthuh namar ba kali tang ha ka jingpyrkhat tang samen hi la long ban ñiah. Te phi pat de arngut ïa pyndonkam phi ban ñiah, ha kano rukom ïaleh phi ban sngewthuh jingmut hato pat? Sngewthuh jingmut ba ïa ba koman to ïoh break to pynlait kata ïa ba. Kata sngewthuh in lada ïa shong i marjan kumtu. Nga la sngewthuh nga ba ha kata ka jaka kaba long kumta. Lada ka dei ba long hata kumta la leh i man ka por. Shu buh noh nga la ai saiñ ïa tang da ka tyrpiang ïa shong i marjan kumtu. Tang shu la ta khuh tyrpiang leh ang kumta te la tip te. Lada em kane hol da kamai mo, lada em bad ki bru mo, lada em khar tymjot na kumne long to. mynta. Ka mut kine auto pyndonkam lang phi ba kit passenger ruh? Hi donkam re, por por kumto slang em ki bahaïing. Por por don hi ka kam kaba jia ka accident, por por ha ka pang custom ïa phul ki bahaïing. Por por de ha kane ka ïaduk ïasnai de por por bang ser hap ïa leit buh ïa shibun jia ka shim dawai ka ïa boi lymbong ïa tu. Era ba i ba la ïa mlien te long biang kum ba ñiah la chong tu long biang kumta de. Ha nga ba ñiah ba sngewthuh nga nervous nga. Sngewthuh nga long don hi ra kata jing ïa sa kali. Long ba chi don kali kaba shibun na dei ban ñiah marwei hi. Tang ba don hi ra kata jing. Da la dei ki por ba ïoh break ïa tu ba wan kali lane ba wan pynher stet ki bru na shiliang kali. Biang hi. Hynñiew snem pha snem la long ñiah lang bad ki. Ning nyngkong por ba nga sdang ñiah hi te. Shong beit ka hadien hi. Shong beit hadien te kren kai ba nga hi ong anen de beit te ani. Hap shi lok ha ïing ha sem ba i ïa thoiñ te chi shong beit phi marwei hadien te shu kren kai te. Ong ani sngew kynjah sngew tmang de beit te ban shong na khmat. Tang de beit te por por ba ïeng su te. Wa nang ñiah kam to ta to ta to tang kani tre er te la kai ïeng a to to. Tre er am ka to te sngewbang ra ñiah de ka ri te. Tre. Ba la jia teng accident i me tu bne ba la dep din. Da kani? Kawei re man pra kata kini te la ïarap ki bahaïing ki kur ki kai. Kawei kata ba la accident te dei ba bakla ba long shuh re u steering. Te u dukut noh utai u lok intai te la pynphai sha shano te long shuh. Te ba kali ruh ka la ngong artat hajan. Kata kawei ka la wan direct itai te i ba la blah shuh re ban break la ngong la hajan te. Man i pra steering ïa man pra long la khein. Snem ïa uta. Ta hin shkon la. Snem chan hi. Oh, oh. Te la mynsaw phi sha ta. Mynsaw nga sha dem ka kli. Oh, ta. Nga namta jong ki paidbah nga kwah nga ba ki ïa don kata ka mynsiem pra ba pra Khasi pra i ki baduk basnai te nga kwah nga ba ki ïa kyrchan tylli tyllai ki namar ba bun hi ka jingeh ita i bru hi pyrthei te la biang ri don re kaba shi ong no kum nga ïa kane ka ïing nga sngew ba la jia tang nga hynrei pat sha kawei pat ka nongïing ki bru nang don hi jingjia hynrei ha ri ka sien i sha jia ïa kane ka jingjia ta. Da mynta jong nga jong nga te kwah nga ba ki paidbah ba kin i ba kin kyrshan ki nga la duk basnai halor ka jingpang ka jingshitom kane te. Ba kin ïa peit ïa kane ka video ba wan phi te ba kin ïarap kin ïa kat ba lah sne ki kwah nga ta hi halor ka jingpang jingshitom kane.